Selai check yang nega video po description ka bangalabu but katege channel ke junga ka panang thamai te ake jingir chan yung phi dak bab subscribe share like comments kublai phi barok ki perlok ki basko tanat ban page video ki bang aji kai phi hagane ka channel tehang dengan pen phi kumno ban pin remove ya katu ka kadur ko jong phi ka bomde kadur katu ka ba phison nakum ki kidon ki deng ki mau kidon ki plang kidon ki ki jaka ki ba phi mitnat ban pila ban hoi phi tanat ka tang ba phi kwa ban pendu ya ka ban sna kinu kinu ki jingsa jong phi kum ha free fire nane kum ba phin sna ka dur jong phi ban bu tu free fire pila kalong ba subha ban ne lara pila ban remove ya katu kibun ki perlok ki bakwa ban remove ya katu kadur tehang dengan pen phi kumno ban remove te jing batai junga kam da sai bha namar nam dala ba ban batai ya kane namar phi sape ki ya bukut kalong kumno dengan lek be direct hakrum rosar ban se chi kane ka bakateng ka remove bg pila ban thok ne remove bg hadin nang tai pila thok ne remove bg kadang ne kas ka banikong do ne option te hne pila banyan kane remove image background pila ban remove itu ka background kadur ke jong phi hadin ta kadang kane ka hne pila ban upload image ene pila ka upload image kan wan hne select image pila ban jit kano kadur te hne kan penchai bhai phi khnang ba phin sngotu bat kane kan yarap sibun nak benta tu ki perlok ki kwa ban remove ki bakwa ban snai kino ki thumbnail kamtam kitu ki perlok ki badan YouTube channel bat kumju kitu ki perlok ki bomton YouTube channel ki bakwa ban edit kai yalade hakino ki dur ki ba phi kwa ban bu ma kane ka trikam na benta jong kita barok ma selek kane gallery nang ta sa choose kano dur ka ba phi mode ban remove te kumuksa kane dur jonga kwa ban remove ya kane dur bahkan jano kitu ki rong green betul dengan ayo upload itu kalau loading te kadang ya benta Tementah pi katu ka dur ke jonga kan ke dur jonga kala remove ya katu ka mau kemudian bat ki mau ki plang mentah kala dan stang ka dur tela da pieng baik kemut lada pieng baik pi akum u free fire ne pi akum free fire pieng baik ha kan ka jaka ban sondur kamut pila ban edit lane pila ban bu ya kan ke dur hang tua jaka ba yeng utu briu jong free fire kataru kalong basut hai pi ban edit tikum ban download ya kan pila ban yan hang ne download HD lane download nganyan download SD namar download SD kamut ka kam clear no ka dur tika ai loading tementa ngan sign up ya kanai pihak ban sign up ya kanai lani pihak ban ai login dengan ai login namar ngadon account lupa ne te hadin ba pihak login bat ka Google jong pihak ne Facebook pihak ban login ya kanai kan login bat ka te den ta sanyon kanai I agree sanyon sign up te hadin ta kala ai loading te pihak ban download no nang ne kin kita banyak download di kala I processing te hang ne kala dep download te page yang tu ka thwa downloading minute second ago te app phang kan download kan ka dur te pi kan kala download hang ne pila ban open ya kan ka dur kala long ka dur ka bom don shu tu ka background ya ka background la remove no ya kan ka dur te kan kala ban pila ban sna ya kan ka dur ba pin penlong ya ka ban sna ki we ki jaka pinbu ki jaka ki ba itnat hagane gadur pinra hagane gadur pinbu hagane ki jaka ki ba phi mon tenang perlok kane video kan yara phi sibon